ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shnong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kum shibanta ban wanra ya ka Jingïalehkai bat ka Pynïatylli hapadeng ki Nongshong Shnong jong ka Shnong Mawshbuit ka Khasi Students Union Mawshbuit unit kala penlong da ka interdong one day football tournament hamadan Jingïalehkai Phutbol Mawshbuit ha ka arpo hundre tarik ubnai kela lingkot arajar arpo ar ki don pratali ki dong ki bale shimbanta ha ka ni ka lempung Jingïalehkai ha ka ba ka dong Nongshiliang kala yo ra ya ka nam lado da ka ba penlem ya ka dong kharkam ni da arkul iwei ha ka Jingïalehkai ka ba itnat bat shongshit da ka jing sakhilang jong ki Nongshong Shnong ka Shnong Mawshbuit kani ka kinhon ka bala yo ra ya ka nam job kala yo khur ya ka song pisa ka ba shipho hajar tingka kad ba ka kinhon ka bawan baar kala yo khur ya ka song pisa ka ba san hajar tingka ya ki khusnam shakini ki kinhon la sam da general secretary jong ka KSU Mawshbuit unit usamla Richard Mawkhiu ubalalong ku mukongsan lembar secretary jong ka Mawshbuit sports club. Let's go.